khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Laban Mawprem, u Bah Mitchell Wankhar, u la bteng mynleit sha ki shnong bapher bapher hapoh ka constituency na ka bynta ban noh jingïarap sha ki longïing kiba duk kiba shem jynjar ha kum kane ka por jong ka jingbym ïoh bylla namar ka jingdon ka khangdam ne ka lockdown ban ïakhun bad teh lakam ïa ka khlam Covid-19 hapoh ka jylla. U MDC ha kane ka sngi Palei u la hiar sha ka shnong Mawbah bad Nongsohphoh, ha kaba u la aiti da ki marbam kiba kynthup ïa u khaw, u dai, mluh, umphniang, slasha, shini bad kiwei kiwei. Nyngkong u la hiar shuwa sha Mawbah na ka bynta ban ïarap ïa kumba 50 tylli ki longïing ha ka jingïalang kaba lyngkot kaba la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong ha ryngkat ka jingïadon lang jong u rangbah shnong lem ki nongkitkam bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la pynlong ruh da ka jingduwai kum shi bynta ban ainguh ïa U Blei ba un ker un da ïa ki paid nongshong shnong bad kumjuh ruh ban theh ïa ki jingkyrkhu bad ban ai ha ki nongshong shnong ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah. Bad ngi pan ïa kane ka jingisynei ka jong me. Pa ba sngewthuh namar kata, kyrkhu kordor ruh ïa kine ki tiar ki tar kiba long ki khaw, ki mluh, ki dai, ki umphniang kat ki Ila ka jingpynlut mynsiem, ila wan, ba ila nang sñiaw nang khaw, ba bun ki longïing. Te kane ka dei ka sien kaba ar. Ngi u snem ïa ka jingwan ka ngi sa shisien, bad ngi la sngewmur shisha kum ka dorbar shnong, bad kane ka pyni kaei kaei ka dak ïa ka jingbha ka jong ngi kum uta u nongïalam ba don ïa ka jingkitkhlieh na bynta ki nongshong shnong, na bynta ka constituency. Kumba ki snem ki la leit, ki por ki la ïaid, ki long iwei na ki nongïalam kiba ngi pat ju shem ha kane ka constituency jong ngi, kumta i MDC, kumta i nongmihkhmat. Dei ha kine ki snem naduh ba i long i MDC, ka jingshim khia jong ngi haduh ba ngi na kane ka snem ngim lah shuh ban pynpaw ka jingïoh ka jong ngi, ka jinglehbha ka jong ngi. Na ka por ka jong sha ka por, ju ai ki kam pynroi, kaba dei ka kam pynroi ka shnong ka thaw, ïa kiba la shna ïa ki lynti ki syngkien, ki nala, sa kiwei kiwei ki kam. Lockdown. Kynmaw. Khlem kheiñ ïing, khlem kheiñ sem. Wan pynhap khaw. Ha ka constituency jong ngi trai. I MDC ba nyngkong ba ngi ïarap, ba ïarap na trai. Dei ba Mitchell mo. Nga ai khublei kyrkhu shisien. Ka dorbar shnong ka sngewthuh ïa phi, jinglehbha jong phi ïa ka shnong ka thaw. Ngi ngeit skhem ha ki sngi ki ban wan ngin ïa don lang, ngin ïa trei ryngkat. Bad ngi ngeit skhem ka jinglehbha jong phi kan ïa don barabor ha ka shnong jong ngi. Khublei shibun. Marbam, mynta ki longïing kiba duna ka jingïoh. Bad ka jingkhublei kaba kyrpang eh ka leit sha i Bah David Syiemlieh, iba long i rangbah shnong bad iba long i arngut bad ka dorbar shnong, i executive committee jong dorbar shnong, iba dei i front line na ka bynta ban ïaleh ïa kane ka jingpang Covid-19. Te, Bah David, nga kitbok kitbiang, nga duwai ïa U Blei ba phin don ha ka jingkoit ka jingkhiah, ïoh noh ka jingkoit jingkhiah, namar kumba phi tip Bah David, i dang shu mih na hospital. Te ha ka jingïaleh pyrshah ïa u khñiang jingpang na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa ki paidbah nongshong shnong hangne, kine ki dei ki arngut kiba ha khmat. Kumjuh ruh bad ki executive member kiba don ryngkat ha ki executive, ki seng nongkmie, ki seng samla, nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi baroh. Ngi la ïakynduh mynshem snem ha kaba kynsan kynsan la don ka lockdown. Bad ngi i ba ki ïing baduk khamtam eh ki ba shu bylla kiba kamai mynstep bam noh da miet. Ong sha, kaba ngim lah bud dur jynjar ki. Te na ka liang jong nga, mynta ngi wanrah ïa kine ki marbam, mynta kito ki longïing. Nga tip Ba hooid, ym lah ban rah shibun baroh namar ka constituency kaba heh. Ki longïing ba duk ba bun, namar ka constituency jong ngi ka Laban Mawprem, 75% na ki nongshong shnong ha ngi ba duk. Te nga kyrmen bad nga duwai khublei ba kat ka lah ei kine ki jingai pyrshang na ka liang jong MDC. Kumjuh ïa kito ki longïing ki bym shym la ïoh ha kane ka suk jong kane ka jingai ba mynta, ba kin wan shakhmat kin sa ai ïa ki kyrteng ha kine ki khynnah samla, ki nongpynïaid shnong, bad kin sa leh ban pynbiang ïa kum kita ki ïing ruh. Te nga ai khublei kaba kyrpang ïa ki longkmie ba don lang ha ngi ruh, bad kumjuh ruh ïa ki paralok jong ngi ba nang tei. Kumjuh ruh u la hiar sha ka shnong Nongsohphoh bad ban sam jingïarap sha palat 100 tylli ki longïing ba duk ryngkat ka jingïadon lang u rangbah shnong lem ki nongkitkam ka shnong bad kiwei kiwei. 113, 113. 113. Ïa ka jingai jingkylluid mynsiem jong i Bah Mitchell Wankhar, i ba dei MDC jong kane ka constituency jong ngi. I ba la kloi ban wan ban ai jingïarap kum ha kine ki por ba iwei pa iwei na ki nongshong shnong i ïakynduh ïa ka jingeh hapoh shnong. Te nga na ka liang ka shnong nga ai khublei ïa Bah Mitchell bad nga pynpaw ba, bad nga kyrkhu kyrdoh ïa i ba in nang lah ban trei shitom na ka bynta ki baduk ki basuk, ba in nang lah ban trei ki kam shane shakhmat. Te na liang shnong shisien pynpaw jingsngewnguh ïa Bah Mitchell ïa kine, ha kine ki por. Kaba nyngkong nga ainguh ïa U Blei ba ai kane ka sngi kaba phyrnai. Nga ïalam lang ha kane ka compound. Nga sngewnguh shibun ïa i Bah Mitchell ba la wan ha kane ka por ban ïalam, ban ïarap, ban ai jingbam ha ki longïing ba duk, hynrei ba ha ban tei ka long beit, ka long doh. Nga sngewnguh shibun ïa i Bah Mitchell ha kane ka por. Kine ki duk ki suk, ki kut ki kliang ki kliang, ha ka por shi por ngi kynduh ki jingeh ha kane ka shnong ka jong ngi. Dei ngi sngewnguh shibun ïa shisien pat ïa i Bah Mitchell ba la wan ha kane ka por ban ai sngewkhoit ki donkam ïa ki na bynta u duk u suk. Hangne ki kyntien, khublei shibun. Shibun ïa i Bah Waiki, i ba dei iwei na ki rangbah dong jong kane ka dong Nongsohphoh ka Mawprem. I Rangbah Shnong i Bah Johnny, nongïatrei barabor bad i, trei ryngkat. I Bah Harjit Ryntang Thiang, i dei secretary, i long ruh i paralok. I Bah, i la ïathuh la kham slem mynta. Bad i ba trei shitom na ka bynta kane ka shnong ka thaw. I longkmie i ba ïatrei na ka bynta ka dong, i trei mon sngewbha, i kong Thei, i kong Mamita, i kong Margaret, i dei i kong Sony, kiba bun kiba ngam lah ban jiar kyrteng ha kane ka por. Bad khamtam eh ïa kawei na ki self help group halor Sawtun, nangta sa i president i Bah Tennyson Nongdhar, i secretary i Bah Raymond Nongrum, bad ki don ki member kiba ïarap ïa nga ha kaba ngi leit sha kum kine ki jaka kiba ngin ai jingïarap ïa ki longïing kiba duk. Bad kumjuh ruh khlem da klet ïa ka seng samla ha jingïalam jong i Bah Richmond ba constituency Laban Mawprem, mynta ngi la poi, ngi la step mynta hapoh Mawbah, bad ha ka jingpynïaid jong i Rangbah Shnong, bad kumjuh ruh i ba don ryngkat bad i secretary shnong. Te nga kyrmen ba hadien ba ngi la ïakren bad ki longkmie, ki la ong ba kane ka dong shane shapoh lum Nongsohphoh, Upper Mawprem, ba u khaw ki ïa pahuh. Ki ïa pahuh u khaw namar ba ki ïoh ration hangne. Te long ai noh da kiwei kiwei ki jingdonkam. Te ngi la ïaleh ban ai noh da kiwei kiwei ki jingdonkam. Te wat la dei i jingai i barit, tang ba ha kane ka por nga sngew ban ong ba nga kwah ban ïadon kti lang khamtam bad kito ki longïing kiba duna palat sha ka jingïoh. Bad kyrmen ba ine i jingai i barit i jong nga in long i jingkyrkhu pat na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ki. Te nga kitbok kitrwiang khamtam eh ïa ka dorbar shnong, ha ka jingïalam jong i rangbah shnong, secretary shnong, i rangbah dong, i executive member, kiba long kiba ha khmat eh ban ïaleh ïa kane ka jingtang. Khamtam eh ha kane ka dong jong phi kaba dei ka containment zone, kaba kine ki ïeh bad khun bad kti bad ïing bad sem na ka bynta ban trei na ka bynta ka shnong ka thaw ban pynduh jait ïa kane ka khlam ka jingpang COVID-19. Te kyrmen ba da ka jingïatreilang ngin lah ba tang ha ki bnai ki ban wan ngi la ïohi mynta ba ka la nang duna da ka jingtrei shitom jong baroh kine ki frontline workers ba ka la kham duna. Kyrmen ba ki sngi ba nang wan ngin lah ban pynduh jait noh ïa kane bad ngin lah pat ban leit sha la ki jong ki kam ki dum. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh ki longïing kiba la wan lang hangne.